Ha ka arpu pratarik ukela lingkot arja arpusan hadian balayok jingtip ka bakirpang kisipai BSF Meghalaya kila lehe ya ka jingtre kam ka bakloy ban pinsangye ya ka jingtmu ban ya bean lingba upud usam ha ka jingpit ngor jongki kila yo ban yo I ya ka jingja ki bas ngopher bat kila wat ban ya ha is khasils ha kapot Indo Bangladesh hagani ke jingtre kam kila yo ban bat ya saungut kinong Bangladesh bat uwe unongnya local taxi ringkat bat kawai kakali Maruti Alto habala kemi kini kita ki saungut ki brio na Bangladesh kila penpau bikila wan rung bian che India hagi benai balak dep kila pentip ru bakitre kum kinong sojan ha Bangalore bat kitmu ban lit pai che Bangladesh lingba kilat ki babian kitiar ki bla yo kurup bat ki brio Kibla syakem la IT Shapin Ursula Police Station na kabenta ke jingto akit ban le ek badan kam. Ka BSF kadang yai trei borba ban yada ya uput usam jongkari ban yada ne ki kam bian bat ban pinsnga ne kari bat ki pat ba.